Nakabenta ka Good News TV nga ai khuble ye phi baro ki ba sngam ya ka Bible study ha ne sngi. Te ka Bible study ha ne sngi ka bangin ye kren ka long siapang ka brio ka ba ngala ban ong ye ka ba ka de ka brio ka ba start ka brio ka ba riublei bat ka brio ka ba dan ka jingen. Bat ngin ye puli ha ne ka por sa ne ka brio kat kumbala tho ha ka kitab ka ba a jogis im ka lena ka ba saw ka dekhot nadu ka ba pra hadu ka ba lai pho hnyo tin rai nginum dep tang menta ka sngi ka ni ka benta ngine kren menta bat kumju ha ka ni ka we pa ka sngi palei ka banwan te haswa bangine puli ter gini ki dekhot na ka tin ka jong blei bangine kren ka we ka dekhot ko manga jule ngine phai khndian show blei ha jing duai tangine duai ni aingo eme atrai ba ma a yangi kene ka Bible ka bala ka tien ka jong mi ni aingo eme kanran ma a yangi yo men si ba khoi ubalong nong persat men si mi ki jing tho baro ki badan ha ka Bible ubaju ya rap yangi bagin sngau tho bagin nge bagin pediang ni ka tien ba mentaru ngashani ame au men si ba khoi ya rap ki to baro ki ba sngap yanga bagin pediang ni ka tien jong mi haka ketemu Jisu. Amen. Tito mentang ini puli. Kitab kaba a jogis im kalau nak basau nadu ka dekat kaba pra. Ba pinda pe ki Bible ka tho na jrong ka ong Elisha bat kanong Shunem. Hakani ka benta le thu siapang uni prophet ujong blai u prophet Elisha ya ka jinge shem ka jinge kendu jong bat ka ni ka brio ka bamsim la ya thu ya ka kerteng jong ka rela shu ong ya ka kanong Shunem te ngah ka ni ka Bible study nga ong ya ka brio ka brio ka start ka brio ka riu blai bat ka brio ka don ka jinge ngan sedang bat puli ka dekat ka ba pra ka ba ong kumni ti kala ja hakawe ka sngi bau Elisha ulalek poi sha Shunem bat hang tala don ka kenthei ba khrau ba tri bat kala penbor i uban bam jing bam bat kala longkum ta ba kat ba ulek poi hang ta nang ta ujulek rung syata ban bam jing bam kani ka jingja le thu engi ka de ha kani ka snong ko mga pulimentan ka snong Shunem habang persyang ban pej na ki jing batai ki jing tho sa mga ka snong Shem bakani ka snong ka day kabadon ha kabenta jong ka Isakar hajan ka Jesril bat ha ki sharing lum ki be itnat jong ulo more ubanang ta ngila bani i ki them ki ba madan bat ki ba itnat chpang mi ngi jong kani kapentha Jesril te kata de ka snong Shunem khndian bat hakani ka snong Shunem ko mga puli mentan to ka dekat pios ngo le thu ba ka don kani ka kenthei la ong ye ka dei ka kenthei ka ba krau ka ba tri kamut ka kenthei ka ba don ka kerdan haka imlang ka salang kalaban long kerdan kum kanong sinsyar bat bengis ngo thu aba ong ka ba krau ba tri kamut ru ka don ru ka jing don jing em la ka spa ka phau bat ka kerdan ha ka imlang ka salang ten rai ngim sim tip la nim sim ethu ya ka kerteng ka jongka te kana ka briu la ethu ingi kumni ka long habu Elisha u shei le poi la no le poi sa ka snong jongka ka snong Shunem ka dekhot ka ba ar ka ong kumni kana ka briu kala ong halau tengah la jong ka ong kumni ka dekhot ka ba khandai ka ong ti kala ong hau tengah jongka hakmi ngasngo thu bauni ulong ubrio ba khu jong blai ubaya nangi barabor tengine sangi ang ta khndian kani ka brio ka ong halau tengah ka uni ubrio baya nangi barabor ka ong ngasngo thu baulong ubrio ba khu jong blai
kapan perkhat yang sebagai jinglong ke jong uniu prophet jong bleu Elisha. Tang da ka bau suyat lenti nang ta. Uyat nang ta barabo. Kani ka beri apa ka pet ye u. Ka ong ye lau jong ulok ngas ngau thu. Bau diu beri ba khu jong bleu ngatip. Ngas ngau thu bau niu syakri. Uniu beri diu syakri jong bleu. Ngamut ban ong bang kayo i hakalong rinyeng ke jong Elisha. Bau kit niu don. Ya ka jing don ke jong bleu ka presence ke jong bleu. Ka don hakalong rinyeng ke jong Elisha ba mla ban buri ya kata. Uyat uyeng nang ta barabor. Kani ka kenthei ka yo i ya kata. Bat kani ka penlong yang abangan bu ka jing kli ala de. Banga kli lang yang ngiru baro ki bas ngap yang hane ka por. Hatu kumnu sipang jonga bat jongpi. Ngikit ne em. Lani ngira ne em. Ya kata ka jing don ka presence ke jong blei. Ha ka jing im jongi. Hatu ki brio. Kala banlong ki para sinong para tau ki jaka bangi don. Kala banlong ha ka balang ka bangi don. Jika terai kam seng samla seng kena seng kentai. Lani kala balong ki jakat terai jongi. Ki brio ki yo inem. Haka jing im jong pi. Haka jing im jonga. Ya ka dur ke jong Yesus Kristus. Ngikit nem. Ya kata ka presence ke jong belai. Bakini i haka jing im jonga. Haka jing im jong pi. Kani ka brio. Ka ong lau tengah ngas ngau tu uni brio bayat. Nang ni barabor. Udai. Brio bakut. Udai usyakri. Ujong belai. Tingin pet ka dekat ka babon. Ka ong biang. Ya lau jong lok kadang keren. Nga kerpat ya me. Tungin ya tau iwe ikam rarit. Haga kenro. Bat ngin ya bu ya uhang ta ka jing tia. Bat ka mit. Bat ka mula. Bat ka ding penyang syarak. Tikan long haba wan poi syangi. Ba un lej rung syata. Nga saong ikan ika brio ka bariu blay. Namar haba ka itu ba uniu brio diu brio. Ujong blay. Prophet ujong blay. Syakri ujong blay. Ka kwa ban ai ka jing syakri ya u. Ka service ya u. Mar haba ka ai ka jing syakri ya u. Kamut ka ai ka jing syakri ya u blay. Ba kamla bani i. Diki khamat ba kenjado. Ka ini brio ujong blay. Ka kwa ban ai ka jing syakri ya u. Namar ba ka it ya u blay. Ka kwa ban ai ka jing syakri ya u blay. Te ka syakri ya u brio ujong blay. Ubakala bani i. Teka ongkum ni lau tengah. Kau ngekerpat yang itu ngin ya tau. Kau ngin ya kum ngin tau i kamrai barit. Bat hai tai kamrai barit. Ngin ya bu lepah hang ta ka jing tia. Ngin bu ka mit. Ngin bu ka mula. Ngin bu ka ding penyang syarak. Bakat buwan sini dan kamsu bun kuslai ka jakasa hang bun tia bun dem. Katakan lo ka jong u ngin penbiang. Kini jing don kambaro. Bahabawan sini rung be hang ta. Kata kalau kau yeng jo, ngin pen kre alpa, ngin pen biang alpa, ya ki jing don kam kini nak berta jo. Hapo wan chani don kam kuslai syo, ya ka jaga syong ka jaga sa, kata kalau kau yeng jo. Pi kadang kata ka jing angnut, ka jing terang, bahkan ai ya kata ka jing syakri, ka bakala ban ai, nak berta uni ubriu, ujong ublay. Te ka wei pat ka banga sutenat, ka banga perkat nang ni, sebagai ka briu ka dekan ni. Laong eka baka de ka briu ka bakrau ka batri. Ladang ka perkat peniadai baka de ka por jingi menta. Lese ka de ka briu kan long kum ka lese ka long kenjanong sensyar. Ka badang ka kerdan ka imlang salang. Lani ka laban ngila ban perseri meka baka long kum ka lese ka officer ka ba he ba ka ba tre ka kam sarkar. Mo gila man de kum ki IAS officer ne kinu officer ka ba he. Tenrai ka bang yo i haka jinglong jong ne ka breu kas ngau thu pan yala ka jong ka kerdan ka jong ka haba ka don hayeng balau jong tengah pi haba ka le chu tengah ko ngomno kam simong pet menta uni di breu jong blai ngala kut jingmut la ne ngala thmu hala ka do nut ba ngan le kum ta ngan sina kum ta ngan le kum ta em kam simong kum ta musim daun tau nga ungan naka. Hari pindah sengap haka ong tu ngin. Kada kerpat. Yalau tengah kemut. Kekuat ke jingas ngotu jingmut. Balau jong lok. Lagadai ke bakrau, ke batri, ke bahe, ke bahan. Kalau mereka officer ke bahe. Kalau ino ketu ke jinglong officer ke jongka. Jinglong bakrau batri. Ha office. Dakawan haying. Katip baka deka kemi hala ke jongka ying. Katip baka dong tengah jongka.
udan ulok ujongka bakas ngotu bakadika lok jong ulok bakadika kemi jong ki khun bakato jong long officer bahe bahan kala eno no sedin ba mentaka tip yala ka kerdan joka hala yeng wala ulok msi methu ka kerteng msi ong age pang jong kani ka bri pa ka bakrau patri re mentaka wan selau jong ulok nga kerpat ya mis ngapa nga kerpat ke penrit pendem baga kwa ke jing trelang ko gumno kamong tole kam ta tole ka em kong tungin kwa phin mak bai ka kong tungin ya thau iwe kamera ren pi kani ka pen i ka jing long ka ba start jong ni ka bri so ong ni ka de ka kan thei ka bri blai ka de ka kan thei ka ba start ka tin jong blai pi kan ma em proverb kong gumno ka kan thei ka ba start ni ka bri ka ba start proverb khat sai we ka le gumno ka bri ka ba start ka tei ala ka jong ka yeng Henry ka ba bi ka liet no dala ki jong kikti kani de kan thei ka ba start ka banang ban tei ala ka jong ka yeng ka tip ban pen yala ka kerdan hala ka rempe hala yeng bar ka le yo lokong tungin yale akumta pi dan bun ki ki jinga rai ki jing le ki decision hayang asem ka ba barabol ngi haban ong tungin mdei tungan hab le so thu jing mut lang bane te ka long yeng ka long sem ulok ba ka lok ulok ru la ban leng ba he kan no ka to ka long he long hai hab eno sedin da po hayeng hab don hu ni tungin mdei tungan barabol mdei tanga bat ngan yes ko thu jing mut ukpa ba ke kemi bat hab ki khun ki la he kani tungin ke kan thup lang ba ki khun ru hab ne tip hab bane sungu thu jing mut lang te ka bible ka ong ka bri ka ba start ka te la ka jong ka yeng ka bri ka ba bi ka lead la ki kti kum kum no pitep lead la ki kti kum de ki jing le hi kalam la ki ktien ke ba ki kren kalam la ki kam ke ba ngi le ki jing long ke ba ngi long ni pen prahi ya la ka jong ka long yeng ka long sem dengan ong biang kan ni de ka kan thei ka ba start ka ba tip kum no ban te ya la ka jong ka yeng kawan ulok da ka jing kerpat ong tungin ya thau iwe kamera pa kum ta ter tinang ta pa de ine pe shishu kong kum ni hadian kata ka jingja poi ka khot ka ba khat we ti kala ja ka khot ka ba khat we ti kala ja ha ka we ka sngi ba ulawan poi shata bat ulale rung ulawan poi shata kamut u prophet ujong beliau Elisha ulawan poi shata si shunem bat ulale rung shakata kamra ba ula thiang ta la de pen kre alpa la de pen biang pa u ta ka kamra da ka jing le jong ne ka kan thei ka ba start ka kan thei ka ba ru blai ti ule mdan ji kruslai shu ka khot ka ba khat a ula ong ti hau Gehazi uniu Gehazi pina puli baro ki jing jabu Elisha chi don rengkat bu Elisha udeu Syakri jong Elisha u Elisha ula ong halau jong Syakri u Gehazi tu khot ya kani kanong shunem wang tu pha khot ya kani kanong shunem ka bala bha kani kani yangi khot ya ka tin dalala khot ya ka kala yeng ha khmat jo kawan kita kebreu kanong shunem kawan khmat jong Elisha de khot ka khat lai bat ula ong tu ong haka u ong yu Gehazi ula ong ha u ong haka hakmi phalale don buromengi dakani ke jing sumar baro ayu ka dei banle ya pha wong Elisha pe kat ni phalale bha kat ni phalale buromengi wong ko ban siu kliang ko ban ai kan nong ka ba biang ya pha nam ta kini jing le jong pha kat ni phalale phadi ban yo ela ka jong nong uong shishu kum ni phakwa ban kren na ka banta jong pha us im laniha urang ba kinang yopong don kanu jing kanu problem phai kendo dade balik cikerpa ru khmat us im ru angan lai na ka banta jong pha ngan kren nam ta jong pha khmat us im laniha khmat urang ba kinang yopong kanu ka jing ong ngan lai pene kren kat ni ka jing le pha jong pha ngaru uang ko ban siu kliang an ai pha ka nong nam ta ka ba phale bha yang aw ti to kin sange ang tar khandiat hang ni ka go ke jing hikai ko inang ni bat kata ka long
ngakan mau ya ka jing keren ka jong Jesus Christ. Ka bangsa puli na ka gospel Matthias ka ni ka danu gospel Markus. Pi bakanu kanu ka phile bha nagamta ki syakri ki jong trai ki briu ki jong blai u Jesus ang phinum do ela ka jong anong. De pitip bagi ki syakri ki jong trai ki briu ki jong blai phile bha ya ki phinum do ela ka jong anong. Mdei bang ong manga kata de ka jing ong ka jong Jesus Christ. Kani ka briu ka le bha yo syakri jong blai wangan ai pa kanong. Kadang kanong ba phadai ban yo ong ka ai bangan le nam ta jong pha. Tanga ko ban puli ka ta ka bentas ngap ko Jesus ong. Bang ko ban ai man si mi pi ban ong apa phile bha ki syakri ki jong blai phin yo ela ka kanong ngap Jesus ong komne. Ka jing kran ka jong Jesus gospel Matthias kanong ba si phau ka khot na do ka sau phau sau fu wei sau fu a ran puli ka ong komne. Uang Jesus ta uba pediang ye phi uang ye lak senrang ta. U pediang ye nga. Ma u pediang ye phi uang ye senrang ma u pediang ye nga uang Jesus. U ta uba pediang ye nga u pediang ye u ta uba la pha ye nga ko di blai. U ta uba pediang ya unong ye thu lepa ha ka kerteng unong ye thu lepa un yo ye ka nong unong ye thu lepa. Bat u ta uba pediang ye riu hok ha ka kerteng riu hok un yo ya ka nong riu hok. Bat uno ru uban ID tang shi khuri ka kriat ya wei na kini ki barit ha ka kerteng usenran shisha nga ong api un om do shu la ka nong. Pila ban ai tang shi khuri ka kriat ya wei na ki barit namar bude usenran jau Jesus Kristus ang unum do ya la ka nong. Te kani ka beriur kalau ngomta ka ai ka jing syakri yau prophet ujong blai kadon kanong ka baap uang ka ai phakwa ngan ai nong yu pa phade ban yo yala ka jong ka bai nong ka ba phade hok ban yo nam ta kani ki syakri jong pa jing le pha jong pa baro te kani ka beriur pak ongkom ne dola ongkom ta Elisha ta ka dekat ka babut ongamut ha ka ju ka dekat ka ba khat lai te kala ya thu ngasyong hapdeng laki jong ki beriu. Kamut hang ni kain kamut mdan kam ko kan rat ba malik kran na kata jong hus na kita kina tu hau tau rang ba kina ngepom la le ba maniarap na kata jong kang ngomot ong ngamdan kanu no jing ngamdan kanu jing don kam bangan kerpat ngasyong hala ka jong ka ri ngasdan hala pa lagi jong ki beriu. Le se la ban ngadi ka ba kraw ka ba tri ngabiang lut ki bar khoi mdan ni kan ran ka bangan kerpat ba man le na kata jong ngabiang ki baro teto uang kumno Elisha pat ula u Elisha sungun kwa ai ban le ni ka beriu u kwa ai ban ai nong ka kam tip ya la ka jong ka jing don kam ngan sapni pi kadon ka jing don kam re ka kam tip ba kadon kam me kata ta uang Elisha yo Gehasi ong kumni u ti ula ong uang Elisha yo Gehasi ong kumni ayu ka dei ban le ya ka ukli pha yo Gehasi pe ka ong kumni na kli ka ru skodon sumba ka biang lut kam skodon jing don kam ban kerpat ban yarap ya ka uang ho Gehasi ta ka dei ban le ayu ka ne beriu u Gehasi jubab kumni ngap hamo uang shisha kam don khon shinrang ba utanga jongka ula temen ong Gehasi ta ka we ke bangatip da de ban le bhai ne ka beriu kani ka beriu kam don khon shinrang ba mdei tang ba kam don khon shinrang hare utanga jongka ula temen ka don jikerman syu ke ban yo khon ba tengah ula temen ba kani ka beriu ka kala apoi sya ke jinglong temen ka ba hakalong beriu man beriu kam dei syu kam le kam la syu banang pun khun banang yo khun bakal apoi sya kata ka jinglong temen Gehasi udah keren syai bu tengah jengka ru la temen bakal ni ka beriu kam don khun sinrang ba pisu tu bang don khun sinrang to ka pot kalau ka ba khun sinrang udi ban yo unong yo pateng ki baro uban kit ru ka kerteng jaga yeng ka sem chaka we pa ka pateng ka banwan remdon kita ki jingker men baro mdon syu te ka bang perkhat ka ni ka beriu balai kampan ni kata kam don khun sinrang ka tip ba kam don kat banganang puson nga super khat kala badai na gani daw ba kata kalong ba kam sko don jigermen syu ngange ha ka basdang syongkurem ka don hi ka jing khmi lenti ku bangi baro ngi khmi lenti ka khmi lenti ban yo la ki khon ki kti
ban yo kham tam khun chin rang ko ong pi ban long nong yo pateng ki baro hagarukom ji ki breu to ko por bat uban kit ru ka kerteng jo ka long yeng long sem ka we pa ka pateng ga ban wan tele si klem atatin kia duai maka ba ulok le se ka ai duai kum ka kan thei ka riu blei ka stan tin rei na ka we ka snem ka we pat yo khun na ka we ka snem ka we pa yo ka karta ka nang yan imat ka poi ka por ka ba ka sngo thu ba kam la long shu bat le se yak ta ka jing duai ru kam ju duai shu ban yo khun chin rang na ma ka sngo thu ba kam don jikir men shu ba ka la kut ke jing kermen jo ka baro ti imat ka la shu hun bat wat hak ni ka poru bo kliu Elisha ma kam sngo don kam shu ka ta namar ba ka sngo ba ka bam la long shu ka ta ka ke la long impossible ka ta ka bam la long shu ulok la temen ka ru la poi jing long temen bam la yo khun shu tin ong se ka ta ban pan khun ko ta ka pon se kam sngo de shu ba ka sngo ka ke bam la long ti nga perkhat de na ta ka daw ba kam simpan ya ka ta ka ba ka don kam tin re ugehasi pa utip ya ka ta ba ugehasi ye tho ya ka ta hau Elisha ong kam don kun chinrang ba utenga jo ka lo temen ti to ka khat ka bubut ula ong ti ku ong Elisha ong hau gehasi khat ya ka wa to khat biang to ka breu khat ya ka kala yeng haga jingkhang ti ndala khat ya ka kala yeng haga jingkhang kawan ka yeng khmat jo ka jingkhang ka ban ta kamra ka jong Elisha baru Elisha ong ya ka kumni de khat khan ri ba ula ong haka kum haka ni ka ayom nda ka por kala poi biang phan kan thup khon chin rang ka te kala ong em ko kan rat me u briu jong blei wat lam ler ya ka shakri jong me so da ka yeng ka ni ka briu khmat jo ka jingkhang Elisha shukran be ini ki tian ong kumno ong kum haka ni ka ayom kum haka ni ka por kum haka ni ka snil haka ni ka snem ka ban poi haka ni ka snem ka ban wan phan sa kan thup khon chin rang phan sa yo khon chin rang kan diet kan ni ka briu ndai pina pe na ka jingkran ke jokal ni ka reaction joka kalang kan diet kong kumno me kan kai na kan ran ma me di briu jong blei ubang anyeu ma me di briu ba kho jong blei kong kum ta thi usngam kong em ko kan rat me u briu jong blei wat lam ler ya ka shakri jong me bo blei me kan kai blei me ko ban syukur blei me ko ban thok metip ulok jong la temen me nga kam de syuka po ban yo khun ti blei me kan kai kum ta ma me shakri jong blei wanum lam ler ko kan rat me de shakri jong blei habang perkhat ya kan ke jingja kan mau kan ko ke jingja ka tho kitab Genesis ka balang kum ni ha ka jinga dei bat u Abraham ba ka Sarah kan ma am abawan u angel jong trai abla thu la pen poi ka to ka khubor cha ka Sarah bakan yo khun ke ka baja Abraham la temen ka Sarah ru kam de ka po ban yo khun pikir ma ka Sarah ka dar khir mun ka wet sam ki kam sola along ye kata bat ni puli kum ni Genesis kalong ba khat phra ka khat ka ba khat lai khat saus ngam da kar khi ka Sarah kan puli ka Bible blei ong kum no bat utrai ula ong hau Abraham hatu balai bakar khi ka Sarah kum ni bat ba ka da ong shisha ngan kha khun habangala temen kar khi ka Sarah blei po ong Abraham balai ka le kum ni ka Sarah balai ka ong ngan kha khun bala temen sa ong ka khat ka ba buat khat saw ka khat don ka e ru ya ka ba umla utrai don ka ba utrai umla ban le kendet Abraham la se ka Sarah kan don ka ba umla kani ka brio kani ka poro nong shunem kam sko de shu ka por ka sko bamla long shu imat ya karu la de ban ong don ka ka ba ble umla ban le don ka ru ka ba ble umla ban le ula le ban le uble ba kraw uble ba phla ubam don ka ka bamla uble ong de don ka ka ba utrai umla ban le te to ka khat ka ba buat ka ong shisha kum ta khat nyo ka khat ti ka ta ka kan thei kala pun khun bat kala kha khun chin rang hamar kata ka ayom ka bala poi biang por kumbau Elisha ulala onga ka tiki por ki ya na ka we ka tayo she ka bunai she we bunai
da poi sya kata ka snem ka banwan kum kata ka por bla ong lep yetur pau Elisha ka ne ka brio ka yo khun sin rang sisa bat perkhan kalong sya ka jing kemen ka yeng ka samo ka jing kemen ka krau jong ka kam simpan kam tip ru bakan pang kala klet ik to jing pan ma ka so ka bamla long syo reu bleu ai wat ya kata ka ba kam tip bakan pan ru habanga perkhat ya kata sengawan puli ka Bible ko angkum ni mo ya phi wat ya ngaru sepang ublei jong phi jong ngaru ko angkum ni Ephesus kalong ba lai ka dekat ka ba arpho ko bong ti hauta ubala banle khamtam nalor baro ka bangi pan laningi kerpat kat bakum kata ka bor ka batrehangi ublei jonga ublei jong phi long ta ubala banle khamtam nalor baro bangi pan laningi kerpat kidon hatang-hatang ki bangim tipan pan ngim tipan kerpat ngim sko thu shu wat ki jindon kamela diru laningi la adu jingkermen reu blei jonga ublei jong phi de bakumuni ubala banle khamtam nalor baro ka bangi pan laningi kerpat kani ka priu ka siam gumta ba pleng ublei ba ka syakri ulong ublei bala banle khamtam nalor baro ka baka pan laningi kerpat bat ka sithi ka jong Jacob kalano ka baningkong ka bakhat nyos kap ko gumni ka jing ai ba bha baro bat ka jing ai ba janai baro kalong na jrong ka bawan hiar no pa ka jing syai kani ka briu mata ka yo pediang ya ka jing ai ka ba bha ka jing ai ka ba janai ka bawan hiar na jrong ka balong ka jing ker khu ka yo ela ka jong nong kumbala keren jisu ngala puli mentan ka yo ela ka nong haba kale bhayu syakri jong trai briu jong blei ka syakri ublei don la ka jong nong ban ai ya ka jing don kam ka jong kawat haba ka kam tip ya ka jing don kam juga ti kalong ka jing kemen ka bakrau berkat ta kalong ye long sem ko bangi baro ngimat haba ngi yo ki khun kan no kalong ka jing kemen ba ka briu akham ta ka jing long temen ka bam don jikir men syo kalong ka jing kemen ka bakrau ya ka ti tongan pulis syo an sak chan kut atan ngan puli ngan ngie krah duk khot ka ba arphau ko angkom ni ti nda utau khna ulasan kala ja ka wi ka sngi baulet shabar syau kpa jo u shikinong ot keu tim ye thu kan usnem la yan tinga syu antat na maula nang ban let nang ta balet sya lengkha sya ka jing ot keu ko kpa udon be syakri jong kpa ki ot ki lengkha keu jo ki ula nang ban let hi tinga perkhat la kum nu undon kum ba prasnem ne siposnem tangan syu antat mongan syu ong la ka ong antat tingin ong ula don kum ba prasnem ne na maula nang ban let nang ta sala jaga budon kupa la yan kita de ki prasnem jo ka jing kemen man kita ki prasnem ka kemi ka pet ke kedup yalau khun da ka jing kemen na do dang re ki nai ka ai bunyu u da ka jing kemen kita ka jing i jo ka uni khun balong ka jing kermen ne ka jing kermen ne ka yeng ka sem uni khun bandong nong yo pateng ni ki baro uni khun ban ra ka kerteng jo ka yeng ka sem ka we pa ka pateng ka banwan lingba kita ki prasnem ni la ban ong do im prasnem kalau ka jing kemen ka crowd na por la ko ba prasnem mo anta to ti menta jayus ngap hamo daule chalo kupa ka khot ka bot ka komni dau poe tau kupa ti jayus ngap ba bat ula ong halau kupa wow ka kli jonga kupa pa ong ni ula ong ti hau syakri jo to khilet ba yu shala ka kemi utok na udah po lengkha ba kupa usubat komni ka kli la jong wong wow ka kli jonga wow ka kli ulinyar kamu kadang kajing kata kajing pang jaga kli na cumut dur kala amde ka son stroke lam namo kajing shit pala jaga sngila se kum knaret na chu mudur tama kadang kajing sitam ko kansan ka kli chu bat ka kli wong wow ka kli jonga ukpau ong kita syakri benantai lo syakri wong kli ba kerki ushayen lam usha ka keme mlong ni ka jaka ma po penthor jaka ka shit lam yu usha ka keme bakan sumari u tega khot ka bot ka komni tin daula shim yu ba wan lam shala ka keme ula syong haki kho siu jong ka hadu shiteng sngi nda kum ta ti ula yap na kwa ngin ong kat to ka ne hang ni bagin sa nge hakni ka khot man ta sngi le lam sha ka keme utaw khun syakri le lam ka keme ka shu bat sa ka thum yu ka bat haki kho siu hadu shiteng sngi bat klem arta tien pitip
kale ayu kedua nganget kedua kerpan lese unia de kejing kerku jome atrai mala kerku ura long kejing kemen ningi ke kesem ulong kejing kermen ningi ke kesem menta kala banola prasnem la long kejing kermen pen im sekenrat pen kia ayu ai bun kia ai bun im un ko jung klan kum mala ai penga klempan ma ai ke kejing kerku ai bun im henreu klem im to khna shiteng sngi uklat uyap ka bu la yap haki kho siu jo ta ka bri tu kejing kermen joka kane tang prasnem kato kejing kermen joka long tang kum prasnem nga kwa ban dia mga prasnem nga su antat mga kala long si phau ne news nem ngam tip ka ta to nga su antat mo khna la nang man ya hi man le hi se pen tho ti ka kemi ko petang kini ki snem ki ba khendian la le no e ki to kejing kermen joka baro kan do no hato hateng hateng imma di kijing jakum kini ha kijing imshimet ni ki kisem ngila adon kijing kermen nya sngo ngila yo jingker khu hapeng kita kijing kermen ki bakrau kijing kemen ki bakrau ki wan kensan ki eke kijing ja ki bak boy perkhat kendit ki bateng teng yam ba ngi keli balai kalong kumne ngim yo jubab ye ta kijing keli jongi kijing ki eryong ki ba wan kensan ha kijing imshimet ni ki kisem ki jongi kan ka kijing ja ka ba ja shisha amdi ka basusun eru dan ha ka long ye hadian baka khun kan thei chu ki la shong kurin ki khmi lenti ki ba pli ban yo yalai khun han rai kam long tai ma gar kom jinglong ka met ka phat ka jinglong ji ikum ka kan thei briu im shimla ban yo khun ila kermen bun sien rai kam long im shim yo khun ba pli ki sumar keleng ki pha duai ro ki parlok mo duai lem kum ta hayeng ki be duai bro bo rai kim im yo khun te khnam shimla ban pun khun rai ko ga singi ling ba ka ta ga ya duai ba ga jing sumaru kalong ga khubor ga kemen yo khun ngamut barang i la armet la pun khun bat pitip da sumar bha si sha ba play te khna le check up man ka por te khlung i bala don ha po ka po kum ta ya na ka lai bna ka sau bna san bna ru bna kila kermen ban yo te khun da ga jing kemen ki duai man ka miet ma ka step ma i ba ulok kat ki kimi pa men miet ke duai da ka jing kemen ba kin sa yo khun kata ka ying kin sa yo ksio ta ka ying la kemen nda poi kumbah nyo bna ai sedang don ke jing ki ong ki complication ki don ki ba sitom te khlung sitom te kimiru tar ki sumari ba hata ka pole se kalong nyo ne phrabna ai hapor ka ban ke jing sitom khlung se po ro te kimiru im sha im khlan ba da ko ga singi wan phai na ble check up di wan sa ye isu yam ilun nyar ha ye kila so tho bale yo ngala adu na ikhona po la khlan po i doctor la confirm la po clinic la dep confirm ikhona la khlan ke yam kyong trying la adwai trying la kermen hato gane ke jing kemen ke jing kermen ke jing kerku ma angi tang nyob na ke ne kut no ta gomne kalong ke jing sosi ke jing thang ha ta ka por ba ka bas kham so sne shi jong a prakhat te bai khun lai khla ka po gan ibla long ko ma nyo na phrabna e ta po sngi ke babur hablai te hospital ki ong balai khai ti khulung kan don sak nui khun la ya ba ko po bat ki ong ban hab ban pensu ngam da tip ko ki le ta ban pensu i bin kha ti ba su khun ka de ba e shisha ngaru la yu i ye ka ta ngada laingut ki khun la he san ba mata tren kan ma po bai lok isu khun ka long sha ni ka ba ijin jar ki kan thai ki hab ya nang ba to ka por ka ba e bha cho ban kha khun kita su kita e shisha rai barabo ngi shem dala khai ti khun ka to ka bri ka klet no e ka jing sitom ka jing su baro na mar ka to ka jing kemen bala yo ti khun kita kemen klet ki jing sitom baro perkhat e ta ka khna ka ba pli lecha hospital ban pensu la thar ban kha hak plen ka jing sitom khai khun i ba yap hapor ba kha ikhun jar sngap im yam la yam baro ke yam ulok uyam khna yam bahaya ke yam ba kha ka met yam perkhan ma pi ya ka por ka bung ta ka jinglong ka bung ta ka yeng ka sem
ka jing du jing kermen kum kata ka jing skosi kata ka jing thang muta ha to ko pol bagi kemen baru si kata ka bane ngong pitak ba nyo ne prabana ke yam ke susi bat kalong cha ka por ba ki bat mdei ta kata hadim la kha ka de ka rukom ka hap i kemiri ka ban pe ki ba pen kha ki hap sim hap pen i ka kemi ini khon ju pi ka mediam mdei ta kata haban thum i kwa ban bat ban thum ba ka yam ba ka len nyar atan trai ke jingkeli kawan bale ke jak ni trai bale ke long kum ni trai bale long kum ni tang nyo benai mala ker khu ngi ro eme ngi rwa ki jinga ro man ka step ma gamit bale ke kot na tang kum ni kani kanong shunem do kala kum ta trai mala ai ka ong ngala yo nu khun ngila e kemen bat u ba u lok ba ka yang ka sem menta ki nyo ki prasnem are bale trai kan kot na tang kan ni dengan haban sangi hang ni banga sa pen EP ya kan ka brio ko ong nado basdang ka brio ko bastat ka brio ko bariu blai ka badan ka jinge kan ka jinge thu khana kampat ko han ka jingja kampat ko tingin sai siam bat phi ngin sai kendo ha ka ka wei ka si pale ka banwan bane kren bane teng nang ni ha ka jinge dei ba ka brio ti tong ina le ha ka jing duai ni aingu e me kan ran ni tip ba mala kren ngi ling ba ka tien ka jong ni maka ketien jom ngitip kuma me hima ong kami na me bat kanum phai thlino rekan pendep ya ka ba me kwa kan roi he kita ke ba mala pha nge ya ka kan ran kan pendep kan ka ketien jom ka ba me kwa ma me kan roi he kita baro ke ba mala pha en ka ketien ke jom ngadwai ha ka keteng ke jom Jisu amen